Shibenta ka jing shakri ye ki nok shong shong ling ba ki mat ki bakta ye ka chat penrio ka seng ki samla puli Khasi Students Union KSU ling ba ki kam ka pen pau ba ka donru ye ka thong ban pej ye ka bha ka miat jing ki brio ki ba ye kendu jing e na ka jing ban ka jing duk ya ka ba ka la ban penchna da ki yeng ki sem ha ki babun ki chaka ka wai na ki ni ki kam ki ba ka dang shudep ban pendap ka dei ye ka jing la jong ka ban snai ka yeng jong ka wai ka long ka mi ka dang shudep ban IT Bad ya kani ka kam la pendap da ka KSU nong po circle hapo ka jing elam jong samla John Lingdo da ka jing kerchan jong ki dekhat pa ki no elam ka North Khasi Hills District Unit kani ka yeng ka ba ki la pendap banchna ka dei ha ka shnong umnget Hariboy District bad ka ba dei ka yeng jong ka kong meda watkhar bad haba IT kani ka yeng la pelong ka jing elang ka belingkot da ka step jong ka shpo trik nai lar arjar psaw hak jingi don lang ki dekhat ka seng KSU nang tau rang ba snong ka snong umnget ringkat ki ba yeng sam jong ka kong meda warkhar ka jing penchna ya ka yeng na ka benta ka kong meda ka de dien ka jing wan ra jong ki dekhat ka seng ya ka jing ekren halor ka jing don jong ka ni ka long yeng ka badan pedeng ka jing duk jing jinjar batru ka jing pom don ni ka yeng ka sem tang man ri tengen no slap ka sngi bat ka miet kham tama ka por liur kumta ka KSU ka la thaw ko ka committee na ka benta ban pej bat chong perkhat na ka benta ka e ba ka seng ka la ban le ki dekhat jong ka construction committee ka seng ki la shim kya ya ka rai ban pinchna ka ka yeng jong ka kong meda workar ka balong da ka ba shumar mod ka e ka bala don lupa ka ba de ka yeng ka bala yo jing yarap na ka scheme chna yeng baduk henry ka bom shim la la an pendap bat ka bala sa khongreng la ka tu ka nisnem bat ban pin kharu sai ka kam rashet bat ya ka rong ru la ai da ka rong jong ka lama jong ka seng kuman chupin tip ban pendap ya ka jing shnai ka ni ka yeng la yo ru ya ka jing kershan ki kat tu ka ningut ki ru shimet ringkat ru ka jing yarap ban pentrei na ki dekhot jong ka sinjuk ki nong trei mystery saw nong kharai circle habakren na ka jing elang rang ba snong ka snong umnget ba Lawrence Kharling do long ba kum ka snong barok ka wei ka pen pa jing sngowo ya ka seng ki su ka ba shimi ka ni ka kam kum ba ka juperta na ka por ka pori ka jing iet yala ka ri ba ka chai ban rio Lem da day ka KSU day kumot mangi kasih ning inum yo jakasu diken mau hagis nyam prapuar ha ka jing elam jong ba boleng do ndai te diken mau ong ladap lagi diwi pat ki jing rio ndai day leng ba jong KSU ba ngi dikasih isayo jakaban wais nong ne ndai lalut te ka jing ko play kepang ka jing not senyang ba kepang ka jing ko play ka ba omla kan siu kuliang su ka le sibun ke kam ba ba na punta ka jek mendre wanang kan mau sa itu gisnam amarwai mama jungaro bamdan su ne patay Lucas Kharling di way presiden KSU Insyua basong sit ha te kalong ke Asia ke ba usok ke lapni te mentaru kumnehi nimla kan siu kliang ba kadar sung kamla ba siu kliang ya kata ka jingle pa ngle sebun yung pi kamtam ya kane kalong ying ke ba poi ha kane ka benta ha ka ba kani kalong ying ikpara idon na jing stom mo te sa kani ka scheme ka papoiro syem la ban pendep lasa kumne kade nyup san ajar lasa kumne ha kata ka jing punya jong ilma snong barim te don bok ba idon kita kinong yarap kani kita keseng ka ba yarap kani keseng kemi KSU ngalaban ong makadi keseng banukong tam hapo kasi jantia ka le sibun ki kam ba nani ikan mau hadu bakut kising indinga kajing na punta kajek menrio lam da day ke siu gomot pi kasi bar ka ni kajek menrio kasi ngila du jika minum yo jika siu ngana kan mau sa kata ngana kan mau si syai de lombai ba bulung do mo ke siu te kalong ke si sya ka ba ngimla ban siu kliang ya kata kajing le pha jo ke siu nam ta kajek menrio te mentah ni ru pi yong ha kene ka son ngijinjar kajing jinge kum kene kalung ying sem ka bangak kum kene kilano kata kasenyang bat lengba day lengba jongka KSU ba ngai kulelu e gitu belano senyang ha ka kerteng jong KSU banirap ban pendep ya kene kayeng hasyoban IT kene kayeng la khap yu ribbon do samlarang ba federal karkam ni bade president jong ka seng KSU na North Khasi Hills District Unit kumukong san na ka jinge don lang kiwi ki dekhat jong ka seng ni ki circle ba per soba kali kaji IT kajuni dama kabaret pinsim yaka kumkatap jong kajing soret kajing yatali kajuni para kasi bat ne scam ru kali kayeng jong pi kin sami ba pirung sipo kisami ki klor
namta kari baca beri berokwe angkat bok kemudian ya kaying ke jopi berkom nang yai pun pere kulisibut. Rong sama pi, rong pi. Kadai ya uwe puwe ko hok bangin yo ya kane kaying la ngidei ubaduk la ngidei uborspa bat kam tam na pet no ya ubam yo ya kalat ban yo ya takat trumbing bobyang hanre habangi la yo pat ngidei bostu habangi pniang ini kipaya ibu ini kaying hakano ko benta namar kadon kaying la da ublehi umdan kata kajing la ban pet ya kajing lenti jong kata kalongying ula ban pun kelem no eka da ka baki jumai ula ban pun kelon no eka da ka ba thero slap be da kler ne na eka eryong henry ngan ong yepi ka longying ka baskem ka di ka longying ka ba senyang lang om tang ya ka ying ka jongka ban pun pu peniping re wat sabar ju ka ying ru ban pun itanat ya kata ka imlang ka salang bagi iong tarau ka ten ka syom charity begins at home ada ngi pai la re plate jumut ba kumdong instang habang ini rap ya kanono kaying beri syabat ladang instang shwa na kaying kalajong ban ngaso ban ai jumut hakane por bato kane kade kajing ya kenduk langkum ne nama kaji kenduk jongi galok kapde ko ngin IT nagi kade kade kajing dokumen ka jongi bangi layo bande te langkum ne kumju bangin yo ban pendap ban maramot ini kaying kade ka ka ba don kam ban yo jumut hane ko por kade kalong yin kanam sa ta kumne hade karong nguli padrong blue Henry kanang pernah susu lembah kini kuni kiti baidon makide kiti lawe namta kani ka time dan lane namta kani ka sidong jopi pot kam tam namta ka jai meri jongi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya